Hai palat, nga kyrteng Pynlikhwi Mylliem Umlang. Te paralok mynta nga sngew ban kwah ban leh live biang ba i don i khynnah ba i shait ak film lang ba dei kyrteng jong nga hi. I shait ak ba dang khyllung kumto. Te kane ka por ka mynta shisien pat ban leh live biang bad phi bad la ine khyllung ba lain. Te kwah ban leh live, nga kwah ban leh live bad ine. Te khamtam eh ba ngi la ïoh ban discuss lang bad phi mo man ka por man ka miet. Hello, hi duh. Ba ngin. To nga. Hi duh, hi. Nga kyrteng o Madang. Kren se kren, kren hangne. Ïa khana lang. Nga leh live lang bad ine i khynnah ba shait ak film lang phi la ïohi em paralok. Nga dei itu ba ak film. Hi, hi Pretty, hi Justin. Ba nga dei itu i Pretty ba ak film hapoh mobile mo, phi ïohi, subscribe lang. Dei YouTube mo. Naduh mynne ka live phi to. Te shu mynne mut bym leh live re tang ba i don i khynnah kwah leh live lang. Te da la dep nani te mo ngi sa ïa share biang. Share, subscribe lang, ïa like lang. Ni nang ta. Da phi. Hi little. Sa share bha mo ba. Hi little pretty baby. Hi. Mai i da phi te, ayu shu tharai. Ani sting bha ka sur jong phi Pretty. Khublei shibun mo. Your daughter is so cute. Ym dei re. Ym dei re khun jong nga. It's not my daughter. She is my sibling. Hi. Pilman said hi. Hi Pretty. Barit. Krishani ngi mo namar. Kine la ong ïa phi hi Pretty, barit ong hi. Hi. Kren kren to. Sha da phi pat, da phi te, ayu shu tharai. Da phi te im ak re. I don hiang. Hooid. I shitom da phi. Pynduwai lang mo ba i shitom. Ïa pynduwai lang. Yes, ei lang. Kyrshan lang. Duh la ak film. Hi, hi. So everyone. Phi la dep bam em, em pat dep re duh. Nga ruh. Bari said hi. Hi Bari. Hi. Nga sngewkmen bha da nga leh live bad kine sha bad phi paralok. Nga ba sngew da shong eh ha ïing peit phone ha ïing ruh ni thait mo da leh live bad phi leh kren biria leh kren ei ei sitna. Richard Diengdoh said hi, hi Richard. Peit duh nang kmen. Abi nya. Hey. Ani. Ban bok ban jem noh da phi hooid khublei shibun. Peit ni. Te khynnah ba lai. Hi Pretty, phi leit class mynta, ngam leit class shuh. Nga leit class 1 ma nga te. Hatu short film ba ong hana ban phah ak music video ïa nga bad da phi hooid ke mat. Ngin sa shna hi ka jingrwai. Hi. Ngin shna ba best mo jingrwai. Te ba la nya. Than i em. Hi, Ken, Basila. Don ba por tlang te. Hooid, to khublei shibun. Khublei shibun. Kren, kren. Kren ong ba nga leit skul shita nga. Leit class, nga leit class 1 Seng Khasi Mawlai English School. Burom ka batan. Kumno phi la dep bam em pat dep re ngi dang shu dep shisha. Dang shu dep mynne. Hi ni, hi. Hi. Phi dei shnong Ayu. Nano pung. Ym dei na Mawlai. Mawlai. Shyrbi. Ym shuh ruh phi. Cute baby girl. Oh, thank you. Thank you. Te paralok phi la dep bam. Kumno mynta ka sngi phi ïa leit jingïaseng ne kumno? Khun phi mo i kito. Ni ym dei da khun nga ni dei. Ym dei re. I dei i la long kumba dei shipara. Shatu jan ba na la ri te pen. Ani shit pha shane, shane ruh shit. BTS Army. Hi. Hi. I Priti Barit im pat sam thiah re. Ini thiah met bha ini ni. Da ong kano kano ong thiah noh re im kwah thiah katba da ïa shong. Balang bha Priti Barit. Ini ruh ba heh ong. Nga dei skul ba i nga i smart. Kdik ïa nga. Kdik. Kdik ma. Bang ma ngi ïa ki arngut arngut. Bad kine ba comment. Hangne bun te briew, dei ruh tang ngi. Kol Sumar said hi, hi. Kol Sumar. Hi. Ïa Skhem Lang said hi, hi, ïa Skhem. Hi, Awat ju bam jam met thiah mo. Ïoh thngan itu khyllung. Te da bam ne em phi? Da bam naduh mynne. Nga te nga bam met bha nga 11, 12 baje dang bam. Nga ruh. Kum ini bai. Phi ong shnong nga ei. Shnong. Ngi sah ha ne ha Mawlai ba na la ri. Phi la dep bam Priti. Ba dep re. Ini ruh dei Priti, Priti Barit. Te kyrteng du ini kyrteng du. Pyn i i Fairy. Ani kan bakas kren phi ani chpa. Kasani kidang kundriu ma. Hello. Hello. Ka dang leh live la nga. Dang leh live. Ma oi chpa. Sa yu ma ini. Kren, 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 kren. Hi khyllung, hi. Hi. Phi kur aïu Priti? Kur thong ni. Kur thong ni. Ni mai. Phi pat la dep bam ja ne em? Sngap kan, sngap kan dei na ruak. Phi la dep bam ja ne em? Kren, ne na re kham kren re phi, kren na ne phone. Chi dang leh live ha YouTube la ne. Ba duk. Ha ïing ïa shad ïa khlaiñ mo. Hooid. Ïa biang. Ong shnong na ei, ong shnong na. Mawlai. Mawlai. Umshyrbi. Oh, okay, to phi khlaiñ em? Hooid, ïa khlaiñ. Ïa khlaiñ. Kren mai, kren. Oi mai. Mai? Phi la thiah ne em? Wat thiah shano pat ki dang ïa wan leh live bad phi. Phi leit shaei mynne? Phi leit shaei mynne? Ini khyllung te la dep bam, ngam pat dep re. Ngam pat dep re. Ngam bam biang. Katno sien hi ruh la bam. La bam arsien. Ngi la dep bam, oh, kumta mo ba dep. Amai. Hello. Hello. Tak kasian mai. Ni song re nga network duna. Ni thate. SN song hai. Kelas aïu pat phi? Nga kelas 1. La leit klas ne em? Kwah bam arsien Priti Barit. Katno sien hi ruh bam khyllung te mo. Phi kyrteng aïu khyllung, dei shnong na ei? Nga dei shnong Mawlai. Banana ri. Banana ri. Kyrteng ïathuh kyrteng. Nga kyrteng Pearly Queen Mylliem Umlong. I kyrteng Pearly Queen Umlong. Hai khun, hai khyllung shait em? Hooid. To ba heh pat klas aïu, ngam leit klas shuh. Ngam leit klas shuh. Ada subscribe. English, just a little bit English there. Are you? Hi, Bok Star One. Hi. Kumno, khlaiñ mo? Finish to eat. Have you finished eating? Have you finished eating? Fimi katni snem pahim. Dei dei Fimi ni. Dei da. Ada pisa. Hi, son baroh arngut. Oh. How are you, pretty? I'm fine. I'm fine. Oh, ngim dei re son ngi mo. Ngim dei re. Which country is the meanings? Meghalaya. Meghalaya. Good. Phi leit shaei mo paralok mynne mynsngi? Hi. Shong hi, oh. Biang ka. Mynta lei mo ka dei ka sngi ba kham kyrpang ba ngin shakri U Blei. U Blei u kyrkhu ïa ngi mo. Then I love you, share my YouTube. You share and you look. You come. It's a small country. Ba duh phi dei niam aïu pat, niam press. Phi sah shaei? Sha Mawlai Banalari. Phi bhabriew bha tang ba ïa ngi pat phim ïohi. Ïa ngi bhabriew ne sniebriew ruh. Ym don ba bhabriew mano mano ruh, la tang U Blei hi ba bhabriew. Phi ruh bhabriew te, ïa phi la thaw ban bhabriew, ngi ngim bhabriew re. Ngi te don, ngi te ïa ïong khyndiat, khyndiat, khyndiat. Te phi ïa long kumno, phi ïa biang. Ïa la jong te ki ong. Dei ap dang. Dei tu tu. La dei ban wan kai teng noh shane phi, phi sia da la poi. Sa wan keiñ, i skuin nga i dei i Pretty te ni. Ni. Ym dei da phi ba nga kyrteng shisha Pretty, nga kyrteng ruh. Tang ba ak film. Bad Zoya, bad Parli Queen ka original kyrteng dei ka kyrteng Parli Queen. Ani phi i skuin khyllung. Khublei. Khublei. Ito da phi shaei leh, da phi shaei leh. Da phi te i don hi ha ïing. Good night, sweet dream, ta bad phi ruh. Phi ruh. Hai, dep bam ja phi. Sa la dep. Bad dep re nga. Ni khyllung te la dep. Tang bai dang kwah bam ja. Ma khyllung. Ada. Ada, sure. Ada ruh kumto. Ta. Kren se kren hangne ïa Balan, phi ba, banang ba Balan. Na tu. I love that. I love you. Kumno shait hi nang haaj. Phi ruh bam noh. Ynse bam. Where are you from? Meghalaya. Balan bha mo itu Pretty Red. Haaj ken. Haaj ken. I skuin bha i, ïa itu i Pretty Red. Dai. Baroh, baroh la ïa. Tapi saya thiah, thiah noh mo nga ruh ïa thiah noh. Good night. Au, kami. Ini Pretty peit ki briew la ïa fell in love ïa phi te peit la itynnad ïa phi. Phi sah shaei sha Mawlai, Banalari. To good night. Okay. Bye. Em. Nga dang slem ha bi. Phi dei shipara ne kumno, em dei re. Dei re. Have a blessing day. Good night. You also. Hi Pretty. Heh bad Pretty rit phi la dep bam. Ini khyllung phi la dep, nga pat dep re, pat dep re. Phi pat khraw. Lei phi khih seh. Sa wan audition la 9 tarik donkam un ngut artist ban act ha ka film kñi. Mynta sa ong kane i Femi. Femi. Pat dep re, em, like and subscribe. Is going to i boy. Khublei shibun. Khublei shibun. Ïa pha mo ini. Ini i bai heh. Ïa phi ym dei re nga. I ta bre nga i ta ini bai heh shñiuh nga rit shñiuh. Lashai. Te kan. I lam kai ini lashai ma. Ni ba lai ne khynnah. Phi shet jingta aïu kong. Ini i shisha. Ba, phi shet jingta re nga. Choose. Hi. Sa shet pat ne. Sa lait lang mo, sa leh kumne. Sa leh kumne mo. Sa. Sa tap kumtu ma. Christian sa ba. Christian sa ba. Ni phi sa shano mo Pretty sha. Mawlai Banalari. Hey. Mait kynthai bha phi kong kong, khublei shibun. Hei ne sa leh ne ma. I'm from Meghalaya, not Garo. Sa leh ne ma sa tem. Ong sa leh kumne, sa tap lang mo, sa lait lang. Sa leh ne ma. Share, subscribe, ma. Phi dang samla ne la ïa la. Dang samla phi. What is your name, cute baby? She's name Pali Queen. To kong kong. Balan bha ito Pretty. Ngam balan re. Sa kan. Hi Pretty red balan. Ong hi. Hi. Nga la ïa i. Nga la ïa i ïa phi mynne ha Jaya Hospital. Balei pat phim kren? Da phi kur ba. Balei pat phim kren re? Wan kren sa da ïa i mo. Ka nga sa kren. Nga leh church te ma. Nga la dep wan. Kren sa hangne. Ong phi leh aïu? Phi leh aïu? Ba jate. Leh stai. Balan palat ni skun bha Pretty. Khublei shibun. Phi dang pule ne kumno? Pretty, ym pule shuh phi khraw. Balei khun khyllung ka bniat jong phi kam don. La ïa ong seh kumta ïa khyllung. Nga long Tuesday ka skul. Leh ak bha te um nud kren. Ni leh ak kumno. Ni ngam kwah re nga ban leh ak. Sa wan kren ma. I papa shaei pat khyllung. I don sha ka trei. Nga te ïa la jong ka 9 tarik ngan nym leit audition re nga donkam te u trai film u la khot i namar la 3 tarik film ba ak nga bad u la. Chu. Ta. Oh, ta, ta. Ta lei lei re mai. Nga ïa mait lei ngam pat ïohi re, tang ba nga ïohi ha ka film Riti Rit bniat jong phi la bam lut ka khnai ne. Ym dei re kumta ong ba ki long hi te mo. Naduh mynshuwa ba dang rit nga pang bniat nga long kumne. Nai la ro tuk tin. Nai la ra kumto isi. Return super chat. Ni to shong bha ngan kren nga ni. Shong, shong. To kren ha to kan. Balei phim kren shong. Oh, sorry mo ba nga ong kumta. Lei lei re. Sunista Lamba, hi Pretty, hi. Kumno. $10. Mean what $10? Hai arngut ngi la thiah noh nga mo. Ong. To thiah suk mo ba duh. Blei u nang kyrkhu ïa phi. Ba kyrkhu bha. Te ngai ban da ko. Ong. Klik ah. Te kumno paralok kane ka sngi bynta. Dang la dep. Nga te kane ka sngi bynta nga sngew boring. Ya, mama, ba nalor ba shi sngi nga rwai. Ta ka daw mynta ka sngi nga ong ba nga leh live. Namar ba nga kwah ban ïakynduh biang bad phi mo. To nga leh bye bye. Biang, biang Sofia. Khyllung te dang dei por hap por mih ki bniat kum keiñ mo, okay. Mane sa sute. We are proof of Philippines. Nga leh noh nga ma la shah khot. Ong ni. To phi ruh kumjuh thiah suk no to. Hi Pretty. Hi, hi, but hi Pretty, hi, but Pretty Red, hi. Ba. Nga shait comment beit ki channel jong phi tang ba phim ju reply. Nga te ngam ju reply re, sa tang ba reply ito i ayu. Nga leh noh nga mo. Bye. Khyllung la lait na. Good night, good night, te kynti. Hoi to Pretty Red. Sa ito i kong ba don lang ha kato kawei ka video. Te ym don re la leit sha shnong. Ni ngam don kyntien ei re ban kren ïa phi tang ba sngew ban kwah leh live namar nga sngew kynjah eh da leh live bad phi pat nga sngewtynnat ba ïa kren beria ma. Thank you. Phi ïaleh shaei lashai paralok? Khrawbor, Sadhai, Khrawbor, Khrawbor. Te nga sngewkmen shibun eh ba phi ïa like, ba phi ïa peit ïa ka live jong nga, phi ïa subscribe. Khamtam eh kane ka channel mo. Khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi. Ha ïing phi pat ki ïa don hi. Ri shorts kham shylla leit sha bri. O kumta biang kein army poh long, army poh long. Kumno Priti la dep bam em? Sa shisien pat mo army la ïakynduh biang. Ngam pat dep bam re phi. Ri kynti. Ha ong phi pat. Da phi. Leit khie jingdie. Ha? Leit die jingdie ne? Da phi, hai kumno phi long? Nga khlaiñ phi biang, hai kong, hai pynbahun. Nang doh mar Shillong tharai. HB Snaitang dih mait kdait. Mane HB. Dih mait kdait HB Snaitang. Fatima Sauset, hai hai. Magic Sun Kupar. Ni nga dei pat ïa phi kam biang network phi. Oh, kumta mo lei lei ra to. Kheit soh mynken ban leit die. Oh, biang kein wan die lang ngi ro. Hai hai bi, hai hai bai. Hai. Nga te nga don beit ha ïing phi lashai namar ba nga shim tuition phi ngam ïoh phi ban leit sha national. Oh, kumta biang kein. Phi pat Priti tip sa khraw nga don ha ïing ne nga leit dukan nga ruh. Sa peit lashai. Phi shnong ei. Nga dei na Mawkyrwat nga sah sha Mawlai. Ana la ri. Kumno biang la dep bam ja phi pat dep re. Phi sah sha ei ko, sah sha Mawlai. Mait Pangkirip nga la shah leit shooting film tharai. Oh, biang kein keep it up. Atmon Thongni, Atmon Thongni. Oh, para kur bad nga hai kumno phi long. Biang kein kur. Hai duh, hai. Hiram Ro, hai Ram Russo. Kai kane Ram Russo msthur. Phi dei Mawkyrwat aïu mo. Na Jyrlang. Wan shano mynne Priti. Nga leit ïew hi mynne. Leit ti jingtip. Phi la dep bam ne em pat dep re. Hai Narban hai. Shaei lut baroh. Ki don shatei. Don kiba la thiah don ki bym pat thiah ruh. O mar shnong ta ar nga wa Mawkyrwat i ban shong da kumta ma. La Mawkyrwat, la Mawkyrwat aïa phi de. Hai kong kong hai ba Narwan. Duh hai Priti. Duh hai. Hai Shinti. Kichu. Hai Price. Hai Priti ne Price ne. Mo thaw pdap phi. Oh, nga dei lar nga ha te chnong phi. Biang kynduh para maram. Hai kong. Sukdew, hai. Oka se. Meghalaya. Kichu. Pretty. Oi. Kijuh bad bajuh, bajuh, oi. La dep bam em pat dep re, la dep bam, la dep ban, la dep bam kongkong pat dep re. La dep bam ne Priti kumno em pat dep re. Don marwei em Priti hoi nga don marwei mynta hangne. Nga don betu khlung mynne tang ba i la leit. Priti hai duh. Hai Ken Shinti, hai Shinti ba i. Aap Garo hai? Nahi, Khasi. Phi shnong nano kong? Nga na Mawkyrwat, nga sah sha ni sha Mawlai Banalari. Phi shipara bad, phi shipara bad Alma ne? Alma em dei re ta, Alma ïu ta. Dei re. Wan ïew sngi Blei balei phim leit jingïaseng ne? Ym dei re ba sngi Blei nga ïarap ban leit pyn-ai jingbam ine i kmie jong ine ba shna kane ka film te, pynïarap ai jingbam bad shatu sha Jaïaw ta ka daw. Pyrthei em nga Shinti. Hoi Ken Shinti, kumno phi long? Phi don samla ko? Pat kwah samla re phi nga. Ong sa wei ai. Phi shong dukan hamar ai. Sha the Mawlong. Mawlong ne Mawiong kumto hi. Phi don katno ngut shipara kong? Nga don san ngut. Oto. Khublei. Ni khublei shibun eh paralok ba phi la ïa wan ha kane ka live. Ni nga sngew kynjah palat da ka daw nga leh live bad phi. Nga sngewtynnat ba phi kren bha. Para briew te mo. Phi dei kumno bad da phi bad? Bad da phi te dei paralok hi. Sa macam bad ba ïa ak film lang kan. Shinti duk Priti. Balei Shinti? Priti, Priti, Priti. Oi Shinti. Kwai shu ops Meghalaya maja suka hai. Phi jait i kong, nga jait Thongni. Shai, shai i kong thei. Man. Ama paralok. Oi. Haduh katno baje phi thiah? Thiah miet. Oi, oi, dang leh live phi. Dang leh live. Sa pun nga. Priti balei phim ak film shuh? Ak kein tangba mynta ki por ngi dang ïa bun kam ha ïing em ta ka daw ngi pat ak re. Mynta ak hi mynta ki por te ba ngi ïa bun kam ha ïing ngim lait kti lait kjat re. Wat shu ei ma paralok sa pynlait hi. Shanti Nongdakhat. Hai kong kong, hai Shanti. Kumno phi long? Ni nga lei te ngam don kyntien ni ai re ban ong ha phi ni ngan kren aïu to se ïa kren biria noh, ïa thuh khana noh. Phi ong don samla, mynne phi dang kren samla. Em dei re samla. Dei re phi, em don samla re. Ine mynta i dei paralok. Nga don tang paralok, bad nga ïa call bad paralok, bad ki hynmen, man ka sngi kumto hi. Phi kyrteng kumno? Priti. Phi don katno ngut shipara Priti? San ngut. अब शादी हुआ? अब शादी हुआ? Shadi. O kong thei tip sngi. Mynta sma. Tan la kumno to. Oi ba. Hi and good night. Hi. Sweet dream. How old are you, Priti? I'm 20 year old. Best bha ka film jong phi. Khublei shibun mo. Phi ïatrai aïu sha shnong jong phi Priti? Ngi ïarep u sla tyrpad, ki soh, u synsar. Thok eh re phi don samla. Don samla re nga. Ka bha ong don sa. Hello, hello. Hello. Thiah na mo Priti, thiah suk mo Priti. To khublei shibun. Okay, hello, hello. Hello, one, two, three. Am I testing? Check, check, check. Wat noh kein ïa u shong samla um long shuh ni. Ban wat lok mynta ruh thait ni. Dang khyllem khynnah. Ka bha shong marwei shuwa. Kong phi la ju poi ha Sohra. Hooid teng teng. Phi ap film ïa choh ïoh like. Kumno ta pyni dur i, ita ba bun ktien na sait. Kim treh re, em shah re. Shimti thok. Thok re. Kwah ak serial ma nga ruh bad phi long ne em. Long, long, long. Long. To sa ïa ak, sa ïa ak mo, sa ïa contact. Pyni kita ba kren na sai em don ra hangne. Ki la lait phi ma. Phi kong ba leh sarong shisha phi. Teng ne ban pule ïa ka comment jong nga. Ha? Ym dei re ba la bun ba comment te ta ka daw ym lah pule shuh ba tang marwei te. Kumno i mei jong phi i dang khlaiñ ne kur? Hooid biang phi. Phi katno snem? Nga 20 snem. Hei, ne to reply me, tell me. Contact kumno? Em, sa shu ayu. Hello. ID Instagram. Even some kaba. Phi dei shnong trai na ai ko. Nama kruar. Trai na long set hai hai trai sumar. Thank you. Pyni sa ita i ba. Tang sa ym don re mano mano. Nga duh. Hai, man mo na sai ba ong like. Ym don mano re. Phi ak film ïa se jok ïa like lem na mar chnong. Chu chebet ha to a Fimi thok Fimi Angel Official Channel phi la jok ji la. Phi la class em la shoot even sa ta ba o tare ha ïa kren ktien chnong nga. Hai sa kren nga phi. Nga duh duh. Duh duh lano. Phi dang katno snem kong kong. Nga dang 20 snem. Ngam ju leh Instagram nga leh kum oh. Ban leh kumno pat ngam ju leh Instagram. Instagram. Phi ïa don bun ngut ne kur. Em bun ngut ra. Ki ba ïa kren shatai kamra. Phi la dep bam kong kong pat dep ra. I skun shisha ba phi rkhie. Khublei shibun. Nga duh duh shimti. Duh duh shimti. Nano duh duh shimti nano. Phi shait sngap jingrwai jong Khraw Umdor, my favorite Khraw Umdor. Nga la ïa like bad subscribe. To khublei shibun hai Priti phi i skun bha. Khublei Rebecca Kon, Rebecca Kon. Phi shait jingtah ayu. Ngam shait jingtah ra nga. To jubab kein. Ju lyngdoh ka ai jubab. Facebook Stom Borlang. Set hai hai Stom. Ngin sa contact kein da ngi la da dei ba donkam. Ngi hap khot hi ruh. Ngi jingskuin. Khublei shibun ma. Kam skuin re nga. Ani la da 10 duna. Phi jrong shñiuh ne. Nga te la khap shñiuh hynrei jrong bha. Ban accident bad phi nga ong. Hooid kein ban accident bad nga kein da lah donkam te sa khot kein ïa phi. Hooid nga sngap khraw Umdor. Oh. Sumar, thank you. Good night San. Ta phi ruh. Thiah suk ma, U Blei un don ryngkat bad phi bad ka ïing sem jong phi. Ko. Shinti ko. Te ai ko. Shinti okay. Shinti shipang ko, shipang okay, shipang do. Shinti. Shinti nano ko, Kharbani. Ikun balan bha na Shinti. Ni. Dok dok phi shait poi Sohra. Nga poi shisien arsien. Khot lang ïa nga ruh ïa ak sira pat ruh bad phi. O biang. Biang bad. Sa khot. La donkam. Mynta pat ngi dang ayu te. Queen. Queenie. Balei Shinti? Phi shait jingtah ayu mynta sngi. Ïathuh lang. Kwah leit bam ja lang ha ïing jong phi. Phi kren kai palat. Ngam kren kai re, lada ine i trai ba shna kane ka film te da i ong hap khot te hap khot kein ma. Khot lang mo ak actor nga. Sulmana. Si Tian Ten. Hi. Ngin sa khot kein da donkam mynta ngin pat, ngin pat ri te ngin pat, ong ngin pat shna film te mynta. Ada. Nga Kwenini, Kwenini, Kwenini. Ngam sngewthuh sngewthuh re ne Shinti kumno mynta. To kren bha se, phi sah shaei, phi dei na ei. Shinti, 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 Kharbani. To. Iban Imat Shillong said hi. Hi Iban. Kumno phi long? Phi sah shaei, nga sah sha Mawlai Banalari. Rishalin Suting. Nice to meet you. Haha, nang kiew shaphrang, haha. So mana. La i heh bha ïa phi la katno snem, nga dang rit nga. Nga dang 20 snem, 20 tam. Pynshngaiñ lang. Ha ka film aïu phi la ak khnang ba ngan ïoh ban peit ïa ka film jong phi. Nga la ak ka film Leh Beiñ i Hynmen ïa i Para, i Beiñ. Ta ka Khunswat Shempap, Shempap i Khunswat. Bad ka Ñiewbeiñ i Khun ïa la ka kmie. Tang tang kito hi. Ba nga dang sdang te. Ta ka daw. Sngewbha la lem mo paralok. I always love you. Thank you. I love you too. Sa ong khnang khnang ïa i Femi mo wat thoken. Hooid ta. Phi, phi, phi. To be to get. Are you to be to? Phi to be to get. Are you to be to? Kumno mynta Shinti? Nga dei na Kynrut, oh, kumta mo. To. Sa khot lang ïa nga ruh mo ka kur ban ak film shikur. Biang kein mo shikur. Da shu peit i kop shuh Re Alphonse Nam. Don hi ba ong kumta, don hi ruh ba ong dang i khyllung. Jait jait khmat mo. Phi la i kop katno snem ïa nga. Ïathuh khana noh seh palat pat nga mynta. Kwah kren lang bad phi. Ym don khana re ban ïathuh ïa phi. I kop la kat nga toi. Tit sa kat nga toi kumno. Hi XX. Aimon said hi. Hi Aimon. Itu i shimti kharbani i shu text klumar. Tip i text kumno te shimti. Oi, ta phi dei kur aïu mo, nga dei kur Thongni phi. Ka snem kein la i heh la ha bad nga. Oh. Ta kein ong kein la i kop katno snem kein. Phi ju peit XX. Balei shimti kumto? Mynta la ong text pat sa kumto. Zero. Hi Fimi. Hi. Ribin Singh Kharlukhi said hi. Hi Ribin. 24. Oh. Leda dkhar kumno khlaiñ hooid khlaiñ. Benson Sirnimal Don said hi, hi. Sah shaei phi, nga sah sha Mawlai Banalari. Bhabriew. Oi. Hep Warjri. Hep hep. Shaei da phi bad Fimi. Da phi ym don re, don ha ïing la jong. Shnong trai mynshuwa na ei, nga dei na Mawkyrwat. Thaiñ Mawkyrwat. Tang ba nga sah shane ma. Phi sah shaei kong? Kumto nga ju i phi ha Mawlai. Kumta seh leda nga sah hangne kein ha Umshorshor, Mawlai Umshorshor, Mawtlong, Maw-Umthlong, Mawtlong. Te phi la dep bam ne, em pat dep re. Rikynti Bareh, hello, Pade, la lad ki video jong phi lai ngut, khublei shibun mo. Dong aïu Mawkyrwat, jied lang. Hep Warjri Iskun, khublei shibun. Rwai seh kong katu. Rwai aïu na. 12 first us baby. Thanks. Rwai kumno, rwai jong rwai aïu. Na rwai sur, ka sur jong nga kum blang. Ym dei Umthlong, Umthlong, Umthlong nga hang bakla nga. Umthlong. Phi sah hangno pat phi? Leader, Dkhar. Army. Phi sah marjan ne bad ka ïing i kong Banalari kong War Pretty? Em. Phah peit. Phah peit, phah kum blang ruh. Balei phin thiah noh? Pat sa thiah te. Pat te pat. Sa thiah. Nga thiah met bha nga. Ïano phi, lano phi pynmih video biang? Tip kein, ngan sa pynmih kein tang ba mynta ki por ngi dang ïa bun kam ha ïing em. Dang trei ngi dang ïoh ïeng tang ka daw ngi pat shna re sa pynmih kein. Ta phi don katno ngut shipara ngi don san ngut. Da spah ka film jong phi katno phi kamai na kawei ka film. Pat da kamai da duh kata namar ngi dang sdang te. Pat da kamai da. Thiah suk mo kur nga thiah noh phi nga met lai trei lashai. Tad ïoh bai kali ban leit ak film bad phi kur. Ta kur thiah suk plei don len ryngkat bad phi ma kur. Katno pat phi ki. Don ki por phi. Aimon Phawa said hi, hi Aimon. Don hi ki por ba sngew thaw sngew aïu ma ki kham slem. Wa ka juk bad ngi. Ha? Wento said hi, Wento. Ilari Kynti Nongbri said hi, hi Ilari. Ambrose Taring, hi Ambrose. Ambrose. Paralok ba ïeit, paralok ba thiang. Balei? Sngewthuh ra. Wan ong sha jan ka. Hi Miat Kynthai, hi. Lang ka por phi dei shnong na ei. Nga dei na Mawkyrwat nga sah ha Mawlai. Bonti Biam said hi, hi. Phi jin mut bha mo. Tip ngam sngewthuh ra. Ni la slem mynta la leh slem bha. Ambrose Taring bye. Bye Ambrose. Thiah noh Ambrose. KS Lyngdoh. Hi Kong Kong, phi la dep bam ne em pat dep ra. Shu ïa long paralok tang ha ka phone hynrei ym ïa kynduh toi ra. Sa kynduh kein. Hayo, lano lano ïa kynduh beit ngi ki bru ngi ïa leit ngi ïa wan. Nga leit shait poi bensin hayo. Ai jingbylla lang sa. Jingbylla aïu. La dep bam pat dep re. Dep shano. To sa dang leh live ma phi nga te ngan thiah noh. Good night and sleep well to. You too. God bless you always. Da lei da wan roh kaba eh pat ban ïa ithuh. Ka dei kata ruh ma. Pat thngan sa em. Bylla ak video ne film. Oh, to sa khot lang da dang kam. To to kor bad phi ruh kumjuh U Blei un don ryngkat bad phi ruh ha ka sap ka talent jong phi. Hai to khublei. Oh, Jerlang. Pat ju poi te ba lah ïa kynduh tang ha ki jingïalehkai ha ka first division cricket. Oh kumta. Ïa kai. 1000 ei ei phi ïoh tharai na YouTube ha ka shi bnai. Tip sa ngam kamai re nga kamai ni channel te ni kong ba pynageng nga lei ngam tip shano ma. Phi shnong na ei mo. Nga shnong na Mawkyrwat nga sah hangne ha Mawlai. Bana la re. Te dkhar phi wan sha ei mynne. Nga mynne nga leit. Leit. Don ba order jingbam nga leit ai jingbam bad nga sa leit ïew sendar. Ruta beautiful. Meban Lamare. Hi Meban, hello. KMP, hello, kumno phi, phim pat sam thiah, pat sam thiah re. Ka 9 baje mo mynta. 9 baje la dep ïa ki bill. Hello, Miss Donlang M Rymbai. Hello, sir. Graceful Tading said hi. Hi, Grace. Meban said hi. Hi, Meban. Deng Deng. Kim dei phi bhabriew bha mo. Bhabriew re nga. Tang ba khublei shibun. Phi shait khot ha ïing kumno, Pretty? Phi shait khot ha ïing kumno, Pretty? Ïa nga? Ha ïing te khot Iduh. Iduh bad Nana bad Mimi. Hui. Ti, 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 hui. Te la dep bam phi, pat dep re Meban. KS Lyngdoh. Phi long kur aïu mo Kongkong, nga kur Thongi. Papa jong ngi dei Lyngdoh, dei Lyngdoh papa jong ngi. Mynta nga ïakynduh bun bha ki Lyngdoh kiba dei bakha bad nga. Phi dei shnong ne ai mo Kyrwat. Phi ai kyrteng kumno ha FB, ha FB nga ai da Daya RM. Ngam da use than re nga FB, nga sngewtynnat Instagram. Kumno tamar shnong Ñiewkan re. Au sa Ñiewkan hano. Lyngdoh ïu papa, Lyngdoh Marshillong papa jong nga. Phi sah shano mo, nga sah shano sha Mawlai ba na lari. Hikai lem ka ktien Maram se dede. To, ngan hikai. Da ong kumno phi khlaiñ. Kata long ka jong i. Hi friend, good night. Hi, good night, you too. Ngan ong kumno nga. To, kylli ka ngan sa hikai nga. Ktien Maram. Phi ai kumno pat ha Instagram. Nga ai Mimi Duduk Daya. Ti, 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 emoji. Donlang. En mano ha jong phi. En mano ha jong phi. En bia ha jong phi. Kata ktien Maram. Sundor Biang said hi. Oh, Sundor Phang said hi, hi. Sunita Lyngkhoi, hi. Dei nga biang, dei nga biang. Oh, kumta ma. Biang kai. Ngi la saw ki khmat nga. Pynshai, phi nang bha. Phi nang ban compose jingrwai Khasi. Tip sa. Ti, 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 la shu rakhe kyrteng nga. Nga rakhe kai ba ti, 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 ba. Sundor Phang said hi, hi. Phi dei jait aïu, nga jait Thongi. Thiah noh, thiah to, nang thiah phi, thiah suk. God bless you always. Ti, ti, ti. Ti, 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 ti. Kren sa paralok. Jang em tas ni. Ni thait. La saw khmat nga sat bha. Phi dang, phi dang slem thiah paralok. Shano te paralok, te me comment shuh ïa khana shuh bad nga. Zoya shin shai dak ini ko. Kalai. Kalai. Shin shai dak ini. Nai tengah. Iya, iya, buat. Kam long bha ka tharai mynta. La kon la. Kumno sa Insta. Nga ai. Mimi duk duk da ya. Phi dei try kane ka channel, ym dei re. Dei re try jong kane ka channel nga. Dei ba ap. Dei kane ka film try channel dei ini ini ke. Hi Pretty, phi pariah bha sngewtynnat jingkren jong phi. Khublei shibun ma Barit. Em lang bukim. Okay, good man. So phi kren ba la sam thiah noh. Kiki Parlia, chat hi, hi Kiki. Ti, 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 ti. Ti, ti, ti. Ai kyrteng noh phi ïa nga. Ngan ai kyrteng kumno te. Beautiful ma, khublei shibun ma. Okay, good night, Memrin. To, good night you too. Chano da phi, da phi te cha ïung, watching from Philippines. Hi Philippines, nice to meet you. I'm from Meghalaya. I am Barfise. Ni ban nang re ai number ba. Ai number phi em ki la pan lut. Ta da shu yu chi ya text ka Instagram. Ka jngai ne em ka jong phi na pyndeng deng sohlang. Ani jngai. Kumta hi hot. Nga ong phi nang ne em ban thaw jingrwai Khasi. Dang pyrshang kein mynta. Dang pyrshang ban thaw, tang ba nga lei ngam leit music, ngam leit ei ei re, tang ba nga dang pyrshang mynta. Ngam pat ïoh bha re, te ngin sa pynmih hi ta ka jingrwai, tang ba jingrwai ruh ka dang slem hi. Namar pat te khot ruh pat ïoh bha. Ne pynshna noh phi ne. Da la off live phi sa thiah noh. To so mana. Te, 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 te. Phi la i samthiah. Ym dei re ba i samthiah ba ngai pang khmat te nga saw kumne beit nang ka sngi beit. Sundorphan, I am single. Okay. Te, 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 la samthiah, te, te, te. Kren ktien chnong jong phi se kong kong kham sngewtynnat. Nga kren ap phi ne. Da ka, bad kiwei te nga kren re. La dep subscribe channel phi duh duh. Khublei shibun mo, don lang em Rymbai. Khublei. I am single, miss. Okay, single. Good night, pretty. Sweet dream, khraw bok. Lang khublei, khraw bok phi ruh, sweet dream. Bless you. Peace on ba mo. Peace on re, ngam nang peace on re. Vicky Paul, Shillong hamar hai. Mawlai. Umshosha Banamari. Shaei i da phi kwah ïohi i da phi da phi te. Don ha ïa. Beautiful girl. Thank you. Nang bad skhem i dit set hai hai nang bad skhem. Which country? Meghalaya. What is your name? Pretty. Dei manang. Vicky Paul. Dei su su shwa. Ah, ni. Dei su su shwa. Ni la met bha mo. Sa leh live biang mo. Tang ba ym pat kwah buh re ka live don bad phi sia sngewtynnat. Dep jap hi. Pat dep re. Suri. Hana, wan ai sngewthuh. Khublei. Dawan Shwa, Dawan Shwa. Hello, hi Dawan. Dawan Shwa. Ai number ïa nga. Hep wajri. Ni hep wajri. Ai number. Phi na Jowai mo? Dei la. Maram. Oh, I don't know which language. Khie shabar. Balei leh shabar? Ban leh ïa leh shabar. Vicky Paul. Paul. Haba long re se. Da ai number la hap ai lang bara te. Kaka da nai ai ra. La dep bam ja phi. La dep re. KS Songda said hi, hi. O phi nang do ban kren Jowai mo. Shu nang malu mala. Hello from Russia. Hello, la kren hello. Hello. Hello, Mut. Hi from Russia. I'm from Meghalaya. Ai number se jong phi. Phi shnong trai na ai Priti nga na Mawkyrwat. Ban leh ïa number nga, da number re. Ai tang ïa kiba kwah keiñ nai ai baroh. Em phi. Ba sa sha ong kumno kumno re mo da. Shu, you can shu sa ada po Instagram jong nga. Kumno meaning jaiñsem a Chawdeng. Ni jaiñsem kong deng te meaning jaiñsem. Sa jaiñsem ïa. Phi dei na ei mo son. Ale na Mawkyrwat nga sa Mawlai. Kren Maram ar nga mo. Phi sap kan ong. Sap kan Maram. Wan shong noh bad nga shane shano wan shong bad phi. Best bha i ïa phi Priti ba phi pariah bha. Te hap pariah em ba da nga leh live kumne em kren te. Te shane hap pariah kan bad phi paralok. Ba phi ruh phi ïa kren lang hangne ta ka daw. Kuki Chapa. Ha Nongthymmai. Wow, ka ja Nongthymmai. Nongthymmai te nga don shane sha Nongthymmai Mawlai. Da nga bym dei Maram ruh sngewthuh. Biang kein da sngewthuh kumta. Ban dep sngewthuh. Ni nga la slem leh live. Lep noh ka live sa leh biang mo. Rindo Nazari said hi. Hi Rindo. Where are you from, Miss? I'm from Meghalaya, and you? Shai da phi. Da phi te da tha ïeng. Te ma sa jira FB sa text nga how to. Tawa FB ngam da use er. Lucky. Lucky. Long wan thiah noh bad. Long wan thiah noh ar phi kata chingit. Shano. You are so cute. Thank you. I'm from Khliehriat East Jaintia Dukduk. Oh, tama. Phi dei khun Syiem mo phi syn bha. Da. Ngam dei khun Syiem ranga. Ni shu ong khun Syiem eh phi. Just joking. It's okay. You study or what? Work. Business. Julia Mary Lyngdoh said hi. Hi Julia. Kishan Jyrwa. Phi dei shnong na ei ko, nga dei na Mawkyrwat nga sah shane sha Mawlai. La don ba pynthut ïa nga kine ki mic, la dei duty jong kine ki mic, kiei kine ki pyrjong. Nga la follow ïa phi Priti Instagram. Dawa phi shisha. Okay to Priti. To da, dawa ngan sa follow back. Marba, Marba, Marba Niang. Hi Priti, it's so beautiful. Thank you. Miss, can I ask you something? Okay. You can ask. Good night ma, to don lang. Sweet dream, U Blei un ïa kyrkhu ïa phi. Ravi Rawat said hi. Hi. Okana Kelia. Nai. How are you? I'm good. Are you? Yang pule ap phi ïa ha sor kata. Ap phlim. Ïa phi ruh to don lang. Nga ju poi sha Mawkyrwat teng teng. Oh, kumta biang kan. Nga ar phi marjan chnong. Lano phi Kishan Jyrwa. Hai kumno phi long biang hi. Phi miat kynthai sang mo kong kong khublei shibun khublei. Nga sngewbha ba ïa phi long hi mo. I am that. He from Meghalaya. Mathiah noh Pretty nga isynei bha ïa phi. Khnang ba phi jaw ha ka met sa leh live biang lashai and may God bless you. To ngan sa thiah noh sa shiphang. Nga te nga en um shit. Oh, biang ta. Shan Lang 17. Hi kong, hi. Anshar Mulani said hi, hi. Meghalaya Kunsha jana, malum nahi Hindi. Thora thora. Good night, Miss Ann. To phi ruh. Shi wan sa phi. Nga cha Mawlai nang sa. Phi sa Mawkyrwat sa dong ïa phi. Than Mawkyrwat de re Mawkyrwat. Nga na Jyrlang. Phi la dep bam Pretty, pat dep re. Kaise ho? Thik hi, thik ho, thik ho. Umnang Bharat and Pakhar. Today, what are you doing, kynman phi? Kynman nga thiah tharai. Hi, how are you, Pretty? Floricia M Umlong. I'm fine, good, thank you. Oh, kamte nga leh ju sa ai o chaitu. Oh, kamte mo. Kat wan phi sa. Oh, nga la ju poi ha chnong ong phi. Oh, biang. Kaise ho? Miss, I don't understand your language. You can ask me English. Okay, just a little bit. Good night, Pretty. Nga thiah noh mo namar nga Blei trei lashai dang step to phi ruh thiah suk army. Phi pat thiah rei. Pretty pat thiah rei. Ïa thiah noh itu i khi la step dang step kham pyngngad. Ho ta. Kaun se gaon Meghalaya? Hi, Honey. Swan my Charles, hi. Nga ju trei ïing phi kong. Oh, biang. Nga ha shnong ong phi nga trei tawar. Oh. I am India, your language is very different. Where are you from, Meghalaya? Ni Flori, sia ni Flori. Ni. Kren da ka English hana pat dei Umlong. Nice to meet your live. Okay, thank you. Me khynnah Bhoi stay in Guwahati now. Text for me kynman. How are you, Siti? Ha dep ba me kumno? Ha dep re. Miss, good night. I am so sleepy. Okay. Good night, sweet dream. Have a bless. Tang tang pynkut noh kane ka live mo, sa leh biang. Sa leh sa kiwei ki sngi pat de mo. Hi pretty. Bam ja. Dep re. To sa ïa kynduh pat i Pretty lashai lane la shi sngi ruh mo, sa leh live biang. Paralok, te mynta pynkut noh kane ka video ka live. Bad phi ruh sa ïa nang thiah suk, U Blei un don lem ryngkat bad phi ha ki kam kiba man ka sngi, ha kaba phi ïaid phi ïeng phi trei ta phi bam phi dih, phi leit skul ne ha kiei kiei ki liang baroh jong phi. Te to thiah suk, U Blei un ïakyrkhu ïa phi bad ka ïing ka sem jong phi, nga te ngan thiah noh. Bad phi ruh phin don bok ba phin ïoh ka met kaba koit kaba khiah nangne shakhmat mo. Sa kyrmen sa kyrshan lang, sa subscribe lang mo. Bye paralok, nga te nga thiah noh. Nga sa thiah suk kyrmen, to phi ruh thiah suk kynbew. Good night, oh, kong phi ruh kumjuh. Bye. Love you.